Hadin san posnem baka jela kalayo ya ka jela ka bapura. Penban kipat ba jong kasnong huroi hinggeria lejeri bat lahaleng dang menta kekenti kinyo ya ka surok ka bapaka ka banlong ban ya habaro saw ayom. Kani ka surok ka bapunya so sha kita kisnong ka day ya ka baratip kum ka Borkhat Sonapur ka bajingai lai phukandai point san spa khandai saw kilometer ka ban shna ka jinglut kaba Shispar po 100 kilor tingka kabala bay pisa daga North East Road Sector Development Scheme. Kini kishnong kibadan hakhapo jongke India Bangladesh ha East Jantia Hills District kila seng nadu baka jela kadang hap hapo ka Assam kata nadu snem khat kandai spa san pusaw. Henry hadin bon potali ki snem bakini kishnong ki im hapdeng ka jing im ka basurtok banyat banyang ha ka surok ka bakhoru khoram menta kan orlong hadin bu Deputy Chief Minister ka jela ubadai pet ya ke PWD ubah Prestone tensong ulawan ban play pat ba yo maunong rim ban sedang shna ya ke surok ha ke snong huroi ha ke khat nre tarik ubanai naiwing arajar arpu ar lai don lang ru MLA jong ka thain situnga saipung umashit lang pale UDC jong ke East Jantia Hills u Abhilash Baranwal MLA Barim uma hopeful bamon uma ne lang lingdo MDC JHADC ki bakin thop ya uma emlang ki lamare saibor shadap Dr. Sanki Shangpung bat ka kong Santa Mary Syllad nalor ki wei ki ba shakhot snobha. Uma Kynjaimon Amse muktiar bat balong ru advisor jong ka Joint Action Committee ka Huroi Hinggeria Lahaleng bat ka lejeri ulaong baka jing shnai ka surok kan penjem nya ki jing jong kini ki saw tuli ki shnong ki bala im hapadeng ka jing im ka basertok ta ki pho tuli ki snam. Ulaong baki pat ba kathan kila penpau ya kijing kemen baka jing dawa kabala slamba jongki panyo ya ka surok kala orlong bat ki kermen ru baka ni ka surok kan dep kloy kat kum ka por balabo. Hagani ka jo ka sngi ba Prestone ula pleru ya umat sanam nong seng shnong na ki kipatem men jong ka shnong huroi. Tang kenliat na suka banyak khana. Ngasa kirau haying laisin sausin. Luna ya kakasan na pungut kiawan. Hadin nanta wan sikong santa. Inela pedutia tundem yang amlong referensu. Urang mas nong huroi uang kasis pasin pun duna ispa. Aduh bekas skor juga kalah kluj lain. Dengamlah badlet. Ya perlu sama jongkat hanjongi hajai dihil. Ubah Kynjaimon Amse. Oh ni ruang kren khor bah. Keren mendapat kau biniati daka kebaktian mata-mata. Kaburong kabakrau. Kajing yaki. Kajing diman. Jong pi. Inong selesar senong lengkap bat kini kisamla kijong ubah Kynjaimon bat kiwei now ya pi kapoy has sekretariat menitang sekretariat kapoy haying jongam